Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Kawe ka Durkhih kala Saphriang hakiran san social media kabala penbitar ikibabon haba lai ba uwe upulit ula shim kabu dak babat na Shadem jong kawe ka Kynthei kat badang yat ka Nongïakhih ki samla pule ha Mumbai. Kani ka jingja kadai kabala ja ha dadar Mumbai kabala ba upulit ula bat ya kawe ka Nongïakhih ha karukom ka Bombay. Ya kani ka Durkhih ila pelat daga presiden ka Kongres Mumbai ka Varsha Gaiwat kabala penmi ka jingkan tho ka bajur badbu jingkali ka rukomle ki Pulit ka Mumbai. Dag baong bakani ka jingle uni upulit ka long ka bamla ban pedang ka Varsha Gaiwat kala dawa ban penshitom yu uti upulit. Ka kani ka akor ko Pulit ka Mumbai balay upulit chenrang unbat ya ka samla Kynthei bayakhi kumni balay muong ya ki Pulit Kynthei banle ya kani ka jing penshitom ka banle ana ka benta jong u kani ka long ka bamla ban pedang kala tho ha ka x da ka batak ya umintri rangba u Devendra Fadnavis ki Pulit ka Mumbai pat kile sha yu te upulit halor kani da ka bakam bagade ka Durkhih ka balapan Saphriang bat kade ka bomdon jingkit kle ki Pulit ka Mumbai kila jubab da ka boong ba uti upulit umut bantan yu Nongïakhih shenrang hendai ka te Kynthei pat ka wan yeng kham hapding da ka boong ru ba ki ba uti upulit upet shaway haba ka te Kynthei ka wan yeng hapding kila kamru ba ya ka te Durkhih la bishar banya da ki officer ba kham he bat kim shimlalap ka ka bakla ba uti upulit lale watla ka jingkam jong ki Pulit ka Mumbai ka long kumta hendai haba pet ya ka Durkhih layu ba upulit officer udang yakhun bat ka kinhun ki Nongïakhih upersang bantan yu we Nongïakhih shenrang hendai ubu ya ka kti bat na Shadem ka Kynthei kat ba ha ka benta baningkong jong ka video layu ba officer upet chakawe pat kalyang kat ba udang bat ya ka Kynthei ka bayakhi bat ha ka benta ka bahadian jong ka video la paushai ba upet ya ka Kynthei kat ba udang bat tan ya ka hendai shim la pelat ya ki kti jong u na ka la pen ha ka video undong yalam ke NCP SP u Rohit Pawar ulat herting ya ki Pulit ke Mumbai ke be sha yu te upulit kani ka Durkhih bala Saphriang ke de ka we ni ki artli ki jingja ki arsengi ba ki Pulit ke Mumbai ki shemi ki sin jam ba bakla ba long persha ya ka an ha ka sngi pale uwe upulit ula sha sospan hadian bala Saphriang ba uberngam ki samla Nongïakhih ban pharap ya ki ha ki kam di drop